Ngai kplay fi we pui barok hagani ka por haga kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong pen jing you Jesus Christ mengadap da ka jing kemen ya ka bangan yo banya kren pat bat pi sa hisien na ka ktien ka jong blay mga sngau gani ka por nga kwa ban duai kerpang da ka benta jong fi ki ba pang ki bi shitom ki badon haga jing ki jing le haga gm ka jong pi bat shwai ka tang kwa ban hikai ya pi ru ya ka ba pi pin duai ya ka ba pi ru pin kren ka ktien ka jong blay Padahal ta ngakwa ban keren kerpang ya fi ki bapang ki bisitom hagani ka por ka bamenta. But kai ka bang ngakwa ban hikai hagani ka sngi ka long. Balada pi pang pinle kumno. Lada pi sitom pinle kumno. Ngakwa ban hikai fi hagani ka sngi naga ktien ka jong blay. Ndan na kai ru ka ba kam don bor ban ki jingdwai. Ban ka jingdwai ka ba don lang bat ka ktien ka jong blay. Tadeng tahala da pipi duai, nai duai tang ba pishu duai. Henry ke jing duai ka ba don bor ka dei ka ba pi bo lang bat ya ka ktien ka jong blay. Namar ha pi bo ya ka ktien ka jong blay ha ke jing duai. Ka ba mut pi pen kan mau yu blay ya ke jing kular ke jong u ya ka ba ula kular na ka benta jong pi. Baru blay u bangingi syakri u de u blay u bakular. Ba chi sien ba pi pen kan mau yu blay ya ke jing kular ke jong u na ka benta jong fi pinyo pediang bet ya kata namar u blay si sien ba ukren u haban le ya kata si sien ba ula kular ya kata u haban pendap. Tadeng ta haba pi don ya ke jing pang haba pi don ya ke jing shitom ha ka met ke jong pi ne fi don ya ke jing ha ka gm ke jong pi ngakwa ba pi pin penon kam ya ke tien ke jong blay. Ngaso si bon na preng jong fi ka ni ke por pi pang. Rehaba pipi pang am pisu pang we kum to pisu ut we kum to but pipi shania abi tang ha ka dawai jongki doktor hoi ngam ong banai shania ya ka dawai en re ka ba kam kong san fi haban shania ha ka ktien ga jong blay ki doktor ki dei tang ki breu ki bala ban ya rap ya pi ka dawai ka la ban ya rap ya pi en re ka jingpen khia ka wan be now try but ka kamba akam dei ha ka dawai ka kamba ka dei be ha ka bor ka jong blay te ka bor ka jong blay kan trei kam ha pi lada pi tip ya ka ktien ka jong blay ka babel ka kren shai ka ta la dangi pulin no Lucas ka ongum ne ka ktien ka jong blay Lucas no manin kong ka khot ka balai phun nyau ka ong naba ka weiru ka ktien na u blay kanom long klem ka bor ka weiru ka ktien ka bawan no blay kanom long klem ka bor ka mo si sin ka ba pi tip ya ka ktien ka jong blay pi tip ya ka bor pi pediang ya ka ta ka bor ka ta ka bor kan pen khia ya ka jing pang ka jong fi tadeng ta la da pipi pang ngakwa fin puli ka ktien ka jong blay wat ya ki khot ya ka ba pi la ban shem ya ki jing kular ka jong blay ha ka ba ya dei bat ka kot ka khia pi hab ban tip ya ki khot ban ha ba pipi tip ya ki khot pi pen kan mau yo blay ya ka ta ki khot ya ka ba u la kular ban ha ba pipi kren ha ki skong ka jong blay pi pen kan mau yo try ha ki jing duai ong try ka ktien ka jong ma ka ong kum ta ba chi sien ba pi pen kan mau ya ka ta ba pi don ya ka ta ka ktien pi nget ha ka ta ka ktien ka ta ka ktien ka ba pipi kren ka ta ka ktien ka ba pipi pediang bat ka ba pipi nget kan pen khia ya pi hang ni ka por ngakwa un puli ka to ka ni tli ki khot ya ka ba ya dei bat ka jing pang ngakwa ba ngi fi ni ka sngi mdei tang fi snap ya ka ni ka jing hikai ka ni ka por ni ngata kwa fin cha skor ba bat ya ka ba fin note down ru ya ki ni ki khot ya ka ba fi let's say fi dan ka hospital ke jong fi la fi dang la ban puli ki ni ki khot bat la da dan na preng jong pi ru pi la pang do kata phimla shum puli let's say ka khmat jong fi ru kam imat shu ringa kwa ma phi ki bahayeng ki bahasem fin kren fin puli ya ki ni ki khot pen snow ha ka skor jong tong nong pang ban nga nget ka bor ka ba mi no blay shisha ka ktien ka ba mi no blay kanom long klem ka bor ding ta bu jisu ong ikene ka wai bom tang du pu hi u breu nem henry da ka ktien baro ka ba mi na shintor ka jong blay kamut ha ka ktien ka ba blay ukran ka don ka bor ban pen khia ka don ka bor ban pen im ka bor ban pen kala tading ta ha fi tip ya ka ktien ka jong blay ha fi don ka ktien ka jong blay pinyo pediang be ya ka jing pen khia talada pi pang ka ni ka por fi don ka jing thia pang lada fi don ha ka jaka ka ba sha sumar ngakwa ba nong fi kren ya ni ka ktien fi don ha yeng le se ka ni ka por fi dang side ding fi sngap ya ni ka ktien ka jong blay ngakwa fin shimru ya ka bible ka ni ka por
ya ka bang ini pulih lang ya ka ktien ke jong blai pen melien ban pulih ke ktien jong blai pen melien ban tip ru ke ktien ke jong blai kata ka kitab ka don hangno kata ka city ka don hai kata ka gospel ka don hai pen melien bat to ai ba ka ktien ke jong blai kan long melien ya ka ba filla hangno ka don kata ka hangno kata ka don hangno kata ka lenong ka don hangno kata ka city ka don hani ka pon ka kwa fin pulih bat ngano Jeremiah ka ni ka lenong ka ba lai pulai ka ni ka khot ka ban riu ka babel ka kren ba ka kren shai kum ni gong hakmi ngan wan lam haka ka jingkot bat ka jingpen khia kamut ublei wan lam haka met ka jongfi ya kata ka jingkot bat ya ka jingpen khia un ai ublei wangan wan lam wangan ai ya kata ka jingkot bat ya kata ka jingpen khia bat ngan pen khia yaki mutrai wangan pen khia yaki ngan pen khia yapi namar upa ini ka ktien barabi pediang ini ka ktien pen yok khia namar ka de ka ktien joga jingkular hakmi an wan lam haka ka jingkot bat ka jingpen khia bat ngan pen khia yaki bat ngan pen pau haki ya ka jingsuk bat ka jingshisha ki bakrahai balada pipi tip yang ni ka ktien ka jong blai on try maladap ong Jeremiah lai pulai ka khot ban riu ba men ai pat hangai ka ka jingkot ba ka jingpen khia nga pediang ko try ka ni ka sngi badom ta katang u try wangan pen khia on try nga tip mal ong ngan pen khia nga pediang ni kata bat ngan pen pau haki ya ka jingsuk ka mot haba pi pediang ini ke ktien ke jong blai pi pediang ru ya ke jingsuk ke jong blai ka pang plat ke jingstom ka pen kta ka pen kordit ya pi re pi don ya ke ktien ke jong blai fin yo pediang ru wat ya kata ke jingsuk apdeng kini ke jingpang ki besher kai ke jong pi bat ke jingshisha ki bakrahai ba pin yo tip ru ya ke jingshisha pin yo jingsuk bat ya ke jingshisha badeng ta la da fi don ya kata ka jingsuk compare pidon na ke jing ka bakumno pidon na ke jingpang ka bakumno finyo pediang bo traun ai fi ta ke jingsuk ka palat ke jing champang baro kan ri jajai ka man sim ke jongfi bad ke jingmut ke jongfi how Chris Jisu bar ngai kan long kum ta bo un ai fi ke jing shisha ba ke jing sha ka long ha ba fi tip ya ka ktien ke jong blai ka ktien jong blai kan pen khia ai fi hoi ki report ki ong ba fi pang kum ta don na pring jong pi ru ki doktor ki ong ba mla shu ban sumar ya fi kadon kan ke jingpang ya ka ba fi ban shu di dawai sa baro shi jing em ne don na pring jong pi ki doktor ki labu tarik ru ba pin sayap no ki labu do benai ru ya ka ba pin sayap no kala pen sir ya pi kala pen shep ting ya pi hado kata-kata ba pi sngo kom ban yap no ngaso don na pring jong pi don ke jingpang ring pi kelon be pi haba pi kelon phim tip breu fi kertat fi dat beniat ki doktor ki ong mdan remedy mdan jipen khia ya kan ke jingpang re kwa banong fi kren ya ke ktien ke jong blai dan apeng jong fi pila yo ek operation kadon ke jingmong ha kata ka jingpang kam khia ado menta kadon ke ksut nga sngo ne ke por re kwa vin puliru ke ktien ke jong blai no Jeremiah lai po ke khat ka ba khat nyo ke ktien ke jong blai ka ong kum ni nabangan iPad ke jingkot jingkhia ha me bat ngan pen khia ya me na ki jingmong jong me ong utrai namar kila khot ya me ubala kentait no kila ong kalong ke seon ya ka bom don bawat shu ka babel ka ong ye kata bo trai ong an iPad ke jingkot jingkhia ya pi ka mon ke jong blai ka long ba un pen kot ya fi ka mon ke jong u ka long ban pen khia ya fi u jisu ha ba wan chi ni ka perthei ha ba la don ki ba pang ki bitom dei tang ba u shu pet ya ki na bu shukran ki henre u wan ban pen khia ya ki u jisu de u ktien jong blai ba ha ba pi pediang ya u jisu ba pi pediang ya ka ta ka ktien ke jong blai nge kwa ba fi fin yo khia ba fin yo khia na bangan iPad ke jingkot jingkhia ya pi ong trai ba ru ong an pen khia ya fi ta ki jingmong ke jong fi na da fidan ka ta ka jingmong lada fidan kata ke jingmong utrai wong ngan pen khia ya kata ke jingmong ke jong pi ngan pen khia wong utrai bar wong ba kala khat ya firu bala kentat no ka bumut ndan lat shu ndan lenti shu ya ka ba pinyo ke jing pen khia la kentat ya fi de ki doktor le se de dawai kala kentat ya fi kata ka met kam pediang shu ya ke ki dawai ki de shin re kwa banong fi ke ne sngi utrai udan man le ka kamba na ka menta jong fi wong pi long bala kentat no an re utrai wong pinyo i ka kamba bagi laong kalong ke seon ya ka bom don bawat shu baga kwa bron fi finyo e ka seon baga seon ka kren ya ka jingsok ka kren ya ka jingpinem hallelujah bat lada pi wat ya ka ktien ka jong blai bat haba pi shem ya ka ne ka ktien ka jong blai pin yo mat be ya ka ta ka jingpen khia ya ka ta ka jingkot pin yo pediang ya ka ta ka jingpen khia ha ka ta ki jingmong ka jong pi bat pin yo pediang be ya ka kamba nganget chi spa nak chi spa utra pen khia ya pi
Baka Babel ka kren syaya kata. Bada ka jingjam snamu Jisu lapan kia ifi pila ban syam ya kata no Isaiah no san pulai ka khot ka basan pila an pule ka taru na ka shiti ka benengkong ka jong Petros ka long ka baar ka khot ka baar busau ka Babel ka ong bad ka kren kom ne banga kwa ban ong ifi hagani ka ski kren ya gani ka ktien ka jong blai kren na marhaba pipi kren karon ka bor ha ka ktien ka ba pipi kren ha ka tlit ha ka ta ka sur ha ka ta ka jingsawa ka ba pipi kren ka ba yadai ka kum ka ktien ka jong blai ka ne ka jingsawa ha ba ka mi na ka ktien ka jong blai karon ka bor ban penlong fin kan mau do neng kong mo blai ong to long ka ne ka ktien ka jong blai bat ka long to long ka jingshai ba ka jingshai ka long ba ka ne ka sngi ha ba pipi kren kan mau ba kan long bai mar ka Babel ka ong ka ta fi pulina ka proverb kat prar huai ka ong gup ne ka ktien ka jong blai ka jingyap ka jim ke long ha ka boru thlit bal kita ki ba i je u kin bam yo so jong u bal la fi i chi shai ka ktien ka jong blai fin bam yo so ka ktien ka jong blai bal ba ka ktien jong blai ka kren kam ju an ra jing sniu ka ktien ka jong blai ka dei ka bon ra jing im ka bon ra ye ka jing ko jing kia ta ka dau i ban puli ka ktien i ban kren ye ka ktien ka jong blai fin yo bam ye ki so jong ka jing im Dia bam mi so jong ki kamba. Ba ktien ju blai ka kren ni kata ko mangal ong fi mene ka shiti ben ngau Petros long baar ka khot baar busau ko ong gumni. U badala dihi ula ba no ye ki pop jong i ha ka met jong u hi halor kata ka ding. Bahaba ula yap no sha kita ki pop bangin yo im sha ka hok u bada ka jingjingam snam jong u lapen kia ya pi. Hallelujah u Jisu ula da ba ya kata ka pop haka met ke jong u ula de ba haladi but ya ke jing pang jing crow jing kordit jing stombaro ula de ba haka ding phna ula shimlot ma na pi ula shimlot ula de ba ara jasna menta but na ka ding phna upelat ya ke jing pen khia ke jong u bada ke jing jingam snam ke jong u la pen khia ya fi ban kwa banong na ka ding phna upelat ya ke jing pen khia but dei ka ta kwa banong i fi ke ni ke sngi ada fila ya sngo ne ke tien pediang ke jing pen khia on trying a pediang ke jing pen khia na ma da ke jing jam snam ke jong me ha ka ding phna mela ba ya ke jing pang jong a baro bar gum tanga pediang ya ka ta ka bor jong ke jing pen khia hanga tuj hanga ka ta ke jing pen khia tuj pediang keren ya ka ta Pini ia ka kamba ka jong blai ka jimpen khia ka jong try kan tu chi sha ha pi tadai ta kamen to ye fi ban shu khuslaisa ne ba pi ong an yap no na mar bangala pang palat ne ka ba dong fi shi sien ka ba pi pila kren ho blai bang ka ba pin kren na do ka do not ka Babel ka ong ka ta ka sam ka ba lai po ka khot ka ba ar ka ngala ka ang shame me pen khia yanga ka jing duai ka jong fi kam dei ka ba shulong malumala na ka ba shulong da ka ba shu duai men pendap rukom na ba shu kren men pendap rukom reto ai ba ka ta ka ktien ka ba pen mi nak sintor ka jong fi kan long da ka jing ka ang na ka do not ka jong fi ka ba ka ang ka ba mot ka ba pi kren chi sha ka ba pi mot shisha ka ba pi da le shisha na do ka download ka sam lai po da khot ba ar ko ngala ka ang shame me pen khia yang nga tip u train pen khia ifi da fila ka ang shisha na ka download jong fi kat kum ka ktien ka jong blai kat kum ka jing ko lar ke jong u ken balar pi pang nget fini o khia ba nganget pin yo khia abai ka ktien ka jong blai ka kren ni ka ta ha pi don ni ka ktien ka jong blai proverb sao arpo do arpu ar ka kren ni ka ta ong ko khon junga tu shkor ki ktien junga pandemi ki shkor ki jing ong ka junga what I ba kan let no na khmat jong pi ritu sumari ka pdeng la ka do not ktien jong blai ka ong ai ba ktien jong blai ka long khmat ba ktien jong blai ka don ha ka do not sumari ka ktien jong blai la ka do not namar ka long jing im ye ki ta ki ba shem ye ki ba ka jing pen khia ye ka do jong ki baro tadeng ta fidon ka ktien ka jong blai pinyo pediang shisha ya ka jing penem bat finyo pediang ru ya ka jing pen khia ha ka do jong pi baro tadeng ta kren ya ka ktien ka jong blai ba Babel ka kren shisha ka tar fi puleru na Exodus nomba arpulai ka khot arbusan ka Babel ka ong community rapi shakri u tribe u blai jong fi te kum taun ka khu yo pu jong pi ba ya ka ka jong pi bat un shimno ya ka jing pang na pedeng jong pi un shimno ya ka jing pang na pedeng jong pi pinda puleru na Exodus long ba khatsan bo trai kulara ki Israel ong ba ka weiru ka jingpang juga Egypt kanong man hapi bat nganget ka jingpang perthai kanong la ban wan hapi sha bangi pet ya ka e ka bajamanta langi pet ya ka statistics la icher kai sha ya ka ne ka jingpang ka bawan ban sno ban bit ha kita ki breu ki jong blai hin renga kwa banong fi ka ne ka sngi ba ka Exodus kan long ka ba khatsan ka kren bat ka ongom ne
Baul ong lada men ngap biang ru ika ktien jong tribe blai jome balada men le ru ya kata ka badai khmat jong u bal men shashkor ru ya ki hukum jong u da ka barakhe ya ki niam ki rukom jong u baro ngan om dalabu hamme ka weiru ken na kita ki jingpang ya ki bangalawan lam halor ki Egypt na bamanga ngalong utrai uba pen im yame Kawairu ke jingpang juga Egypt ke nomla ban api ke jingpang jong ka pop ke jingpang jong ni ka perthai lada kawan ru pin yok khia lada kawan ru pin job namar bu truai uladap kular ya kata hapi lada pila dei shisha ki Israel ki bagen jaman sim ki khon ki jong blai ki badon ya gtien nganget fin yok khia abet da ka bor ke jong trai hallelujah wat nom klet nget ya gtien ke jong blai fini ia ka kamba ke jong trai kren Ong bet try ngan im nganom yap ngan im try nganom yap ngan long tau breu ba plai ki jingle ki jong me ka thin ke jong ble ka kreni kata ka sam ka bispa khat pra ka khat nyo ka kreni kata ong nganom yap ngan im bat ngan pen benai ki jingle utrai ong bet kum tang nganom yap lada pim padap prapos nam kam padai fi ban yap piniap ndala kras ka prapo Lani prapsan, lani mar try ong ni ka way ukular ong na bangan penhun ni mera ka slam ka kerta bangan pen I hame la ka jing pen im. Tadi tau try ong an extension show ya kata ka jing pen im happy. Namar ba pi pensno ba pi shakri nga ong an extend ni ka jing im ka jong view. Hezekiah la di baniap ula yam khamat jong blai habaula wanda ka donot ka bisisha u blai u penjalan biang sakhat sansnam ya ka jing im ka jong banganget utrai un penjalan ru ya pi lada ka met jong fi kala jat ado kata nget utrai un restore ya ka met ke jong fi un pen khia un penjalan biang sakat tu kan snem ya ka ba fin yo ban shakri hok you blai hagini ki snem ka utrai ai fi ban nget lada pat dei ka por fim dei ban yap na mar ka por ke jong blai ka long bu la bu ong yi ni ka we nyau pol ni prapos nem bat ngan pen iru ya pi ya kata ka jing penem ngan pen hon ya pi la ka ba slem ka kerta ka mutam ya kata ka prapor un fi ngai utrai un kerkhui fi em na kam tau trai un trai mang khia ngan skri me ngan yoro me ngan plai ka teng ge jong me ngan ya thu ya ke ga mam le ha ge jim ge jonga ba ngan long ge jing kerkhu nam ta ki we gidan si bon ba ki de khot ha ge tien ge jong blai ka ba kren shapang ge jing pen khia ba ngan nget bu trai un le e ka tan na ka ban ta jong phi kren ye ke tien ge jong blai na baru blai ong ye ta Jeremiah lai pu ar ge khot bar pu nyo ong na long utrai halor ka do baro dan ka bam la bat nga shisha la bet la da fitip yau tau bala la fitip ye ke tien ke bala ge jong blai pin la bet pin yo pediang bet ya ka jing la ge jong blai ha ge jing em ge jong fi nga kwa ban dwai ni ka por na ga ban ta jong phi bat yai pule ke tien jong blai yai minat Padang ngai bu trahi un le ki kamba utau ba po jong fi kan mau ke we ulong ba kham krao ban utau ba ka perthai u jisu ba po fi men simba ko jong blai u ba po jong fi ulong ba kham krao ya utau ba dan ha ka perthai ka ding jong men simba ko ngada duai ngada ngai ru ka ding jong blai ka da thang ya ta ka jing pang ba ka ta ka jing pang ka ba le don bor ka met jong phi kan da ing khong no khot kita ki khnyang kansar ki khnyang ke ba kumno ki ba dan ka met ki jong phi kin da ing khong no bat kin da kala de peitat ha ka ding ke bor ke jong men sim ba khoi ngai vini ok hia ka ne ka ski ngan duai ka pang nam ta jong fi ha ka ne ka por man ta sedang man pule ba no ka tien ke jong blai sedang ban em da ka ne ka tien ke jong blai bat ha fi duai ha fi nget ha fi kren ye ka tien ke jong blai fi kam kan ti ka kum ka tien ke jong blai ka jubab ke jong blai ka long ho oi bat amen Hoi bat amen ke shiti ke ba ars ki korin long man kong ka khat ar pho ka ong ba ki jingkular jong blai baro ki badon ka long bi hoi bat amen ngin de dwai ni ka por men ta hallelujah fla man khabrep khmat jong fi bo ik ti ke jong fi ta ka jaka ka fi shitam ngin de dwai ni ka por men ta hallelujah try ngai ko kun ra da ka bor jom snam jomela ben khia ni khon ba pin yo khia na do men ta ka jing pang ka ban kun ria ke jing pang ka ba kum no ka kerteng ka ba kum no ha ka kerteng u jisu ha ka tien ka jong u jisu hallelujah la pen ing khong no baro ba la pen de kut no it ki lingkor baro namar ka jing pen slek ka jong men si ma khoi ba ka ding ka jong blai ka ding ka jong blai kam klanya ka no ka radiation but ka ne ka ding ka jong blai kam dan ka side effect hallelujah ha ka kerteng u jisu ka ding ka jong blai ka wan pi ba pin yo khia yo klan na do men ta hallelujah
Ingat melek kamba go try na mentani kon ki yok khia pin yok khia pin do menta ba pin yok ban em na ka mentau try hallelujah pin em pin khia pin i ka kamba pin i ta ke kam ki ba pla ka bo try ule hallelujah oi ka report u blei pin kala lut na dong sedong ka report ki doktor ki ong ba pin sayap na reu blei pin kala ba pin sa em u soitan u thmu pin sneu yo phi reu try pin kala ya ka ta ke jing sneu sha ke jing khu ya ke jing tim kan sha ka ta ke jing ba ngada duai ngada kar khu hallelujah ya phi ha kertengu Jisu hallelujah nado shinrong kli ado slajat kan long normal ke jingpang BP ke jong pi kan long normal ke chini ke jong pi kan long normal heartbeat jong pi long normal na dong shadong kan long normal na do menta tau thyroid jong pi nga snow long normal kata ka gas ke jong pi kan long normal na dong shadong kan long normal hallelujah ki shing ki shiro ke jong pi o ki tit snam jong pi barok kin long normal hallelujah ki veins ki nerves barok kin long normal haga kertengu jong Jisu ke khmat jong pi kan long normal ke skor jong pi kan long normal ke khmot jong pi ki beniat jong pi kan long normal bangada nget ke sni do jong pi kan long normal haga kertenge jong Jisu ki do jam ki do tar baro shapo kin long normal haga kertenge jong Jisu hallelujah kata ba shapo jong pi kawan ke jimpen khia ka ba shabar ke jong pi ru kawan ke jimpen khia ki tersim jong pi kin long khia hagi kho siu jong pi kin long khia o hagi khongdong jong pi kin long khia bangada kran haga kertengu Jisu hallelujah na kran ko kan rat tra hallelujah nga kren haga kertengu Jisu amen but amen hallelujah nga ngai try ban khia fi la khia lut na dong sedong la pedang ye ktien ke jong blai amen but amen ai ngo you try na do menta sedang men yatho ke bo blai la le aga gm ke jong fi ngi ai ngo ka kamba aga jai fi ko blai shibon ngi sai sempat amen